ka jingïatai ha kane ka all party meeting. Bad lehse ka la shim por haduh kumba jan 4 kynta, dei namar ba bun kiba kren kyllaiñ, lehse kiba leh bym sngewthuh. Hynrei nga sngewtynnat, nga sngewsarong ba ki nongïalam jong ngi ki la lah ban convince ha kane ka all party meeting ba don bun ban review ïa kane ka reservation policy. Sngewtynnat haba kata ka committee kaba ka sorkar ka la thung, ka la shim ïa ka rai ban thoh sha ka sorkar ban thaw ïa kata ka expert committee ban review ïa kane ka reservation policy. Ngi la jop, hynrei ngim pat dei ban hun. Ngi la jop, tang ba ngim pat dei ban hun. Te dei namar kata ka daw, na ka liang jong nga kum u nongïalam jong kane ka party, kumba nga la kren shai, lymda ngi ïoh da ka jingthoh kaba shai ba ka sorkar kan constitute ïa kane ka expert committee to review ïa ka reservation policy, ngan ym pat sangeh ïa kane ka jingshah. Ngin ym pat lah ban cut off ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Hooid, nga sngewthuh mynta ka sngi ngan, bad haduh lashai mynstep ngan pyndep khyndai tylli ki sngi ha ka jingshah ka jong ngi. Ba lashai ngan rung sha ka sngi kaba 10. Te ka shong ha kane ka sorkar, lada ka kwah ba kane ka program ka jong ngi, kane ka agitation kan kut noh, ki dei ban pynstep ban pynpoi ha ngi ïa ka notification. Dei pat haduh kata ka por kaba na ka liang ka jong ngi kum ka party ngin sa call off, ngin sa leit phai sha ïing da ka jingjop. Te hooid, nga sngewthuh phi ïa sngewsynei ïa nga, hynrei kyrshan ïa nga ha ka jingduwai ba U Blei un leh phylla ba wat la nga dei ban ïaid sa katto katne sngi,